Ong khublei sngewtynnat sa shisien pat ha kane ka janmiet ban ïadon ryngkat bad kine ki media kiba dei ki nongpathai khubor. Ka mat bad ka phang ba nga dei ban kren ka long haba ïadei bad ka ktien Khasi. Phi i ngi ka jaitbynriew Hynñiewtrep ngi la dei ban shu sarong. Hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep haduh kine ki sngi ki don haduh 22,000 tylli ki kyntien kiba ngi kren bad pyndonkam ha la ki shnong ki shnong. Hynrei la katta ruh ngim pat long, ngi dang hap ban ïit bniah ïa kata. Hynrei kumba long haduh mynta, haduh 2025 ka long 22,000 tylli ki kyntien kiba ngi ïakren ha la ki jong ki shnong ki shnong. Hynrei lada ngi compare lane nujor bad kiwei ki jylla, nga tharai ka kham bun, ba bun bad ba bun tam ïa ki kyntien ba kren dei ka ktien Khasi ka jong ngi ba pyndonkam ha la ki shnong ki thaw. Phi mynta kaba dang mih ki sngi ïa ka ktien Khasi jong ngi la sdang ban hiar, la sdang ban duh noh kum u i, u eng bad u eng. Lada ngi leh online ka mut kata kam pdiang. Ka long kaei kaba sngewsih lada ka long ha kane ka dur. Ka Khasi Society ka dei ka ktien phareng, dei ka kyntien da Khasi paka ka dei ka seng ki nongtohkot Khasi. Dei na kata ka daw kein balei ba ka Khasi Society ka mih shakhmat. Kane ka seng ka la mih naduh snem 79, 1979. Bad tang 4 snem kan rakhe ïa kata ka jingdap 50 snem ka jong ka, kata ka Golden Jubilee. Ïa la mih shibun ki nongthoh kiba dang im bad don ruh na pdeng jong ki kiba la khlad noh. Ban ïaleh shitom kumno ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi lane ban tip noh kum ka official language. Hynrei kaba phylla ban lyngngoh ka long haduh kine ki sngi kiba mynta ka ktien Khasi ba u paidbah u la thrang hir thir ban pynrung noh kawei na ki ktien thoh ha ka thoh ka tar. Hynrei haduh kine ki sngi mynta ym pat ithuh ïa ka. Phi i kawei kaba phylla ka long ba nga i ha kane ka vision jong kata ka People Documents Mission 2022-23 kaba la lam khmat da ka NPP. Ka thong ka jong ka ka long ka ong kumno, ka ong ba ban ïakren bad ka sorkar India ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit kaba phra. Bad ha kajuh ka por ban ba ka sorkar ka dei ban pyntreikam noh ïa ka ILP. Kita ki long ki kyntien kiba kata ka People's Documents jong ka NPP ka la khlei ha shuwa ka election 2022-23 kaba la mih ha u Mawphor ka tarik February sngi Saitjaiñ 4 tarik. Ha u Mawphor 4 tarik February 2023. Kata ym dei ba nga shu thaw. Phi i kane ka long kaei kaba phylla. Haba dien kane pat ngi i ba ka Khasi Society ka la leit ban ïakynduh ïa u Conrad Sangma, u Chief Minister, ha ka 16 tarik u bnai ba 10 2023. Ka la ai da ka jingthoh ha u Chief Minister ban ithuh noh da ka jingthoh ha ka 16/10/2023. Haba bud ïa kane ka kam kaba la sdang Sahteng Slem, ka seng ka la ïoh ban thoh ka shithi pynkynmaw sha u Myntri Rangbah ha ka 28/2/2025. Hynrei na ka liang u Chief Minister u la phah noh ïa ka kam sha u Bah Paul Lyngdoh, Myntri ka Art and Culture. Ka long kaei kaba phylla. Hangne ka paw ka don kaei kaei shalyndet. Haba ïadei namar ngi dawa tang ma ngi Khasi, ki Garo ki khlem dawa. Phi i lada ha kano kano ka exam lane ha kano ka jingïaleh kiba ïoh heh marks kita ki dei ban rung kein. Ha la ka long ha kano kano kynja exam ki dei ban ïoh ïa ki post lane ki dei ban rung ha ki skul college. Kiba rit marks kumno kein kin ïoh ban rung. Ka paw kumta ba Garo ki dang duna ha ka liang ka population. Na kata ka daw ka long ba eh ha kajuh ka por ban pynrung artylli ki kyntien. Kumta ka jingleh jong u Conrad Sangma hangne ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Wei tu Bah Paul, ka kular ka dei ka NPP. Hynrei mynta la bynshet lane la khynñiat noh sha u Bah Paul Lyngdoh. U Bah Paul u dei na ka UDP. Bad ha kajuh ka por nga nud ban ong u dei u nongtohkot Khasi. Hato kumno kan ïakren? Kumno un ïakren? Hato lah mo ban pdiang? U dei u nongtohkot. U lah ban kren da kumne, u lah ban kyrtai. Kumta nga i ba ka Khasi Society lada ka long ha kane ka dur kan shu khot tang jingïalang ha ki sawdong kynroh. Kam don jingmut ei ei ruh. Ka por ka la dei ba ka Khasi Authority ka dei ban mih shakhmat da kaba pynlong da ki rally ban khot paidbah. Haba ka don rally jong ki party bapher bapher, ki paidbah ki wan na kiwei ki jylla, na kiwei ki jaka khlem pynlut ka bai sha, ka bai bam bai dih, ki pynlut hi na la dong. Hato lada ka Khasi Authority ka khot kum ïa kum kane ka rally da ka bynta ka ïap ka im jong ka jaitbynriew ba ngin ithuh noh ïa ka ktien Khasi, hato ki paidbah ki mih? Nga tharai ki paidbah ki kloi ban ïasnoh kti. Namar ka jingïatylli ki ong barabor ka dei ka bor. Te kam myntoi lada ngi ong ba ngin leit tang ha Delhi ban leit ïakhih lane ban ïa hapoh Delhi, kam don jingmut. Ngin sdang shuwa na la rympei ïa kiei kiei baroh. Nga tharai ba lada ka Khasi Authority ka khot ka rally kaba heh, la ban long ha nongbah Shillong lane ha nongrim ka jaka, nga tharai ki paidbah ki kloi naduh, nga kyntu ïa ki seng bhalang, ki skul bapher bapher, ki nonghikai, ki college, ha ki skul ba kin ïa mih shakhmat ha katei ka sngi ba ka Khasi Authority ka khot ïa katei ka rally. Bad hadien kata ngin leit ban ïakynduh ïa u Conrad Sangma ryngkat kiba la jied, ki dkhot kiba la jied ban leit ïakynduh ïa u markhmat ban ai ka assurance kaba biang ha ba ïadei bad ka ktien Khasi. Lymda kumta ngi ïohi lada u Chief Minister um don ka jingkitkhlieh, ka mut lada lei lei ngin ym ïoh ban rung kata ka khyrnit kaba phra ïa ka ktien Khasi kaba ngi la angnud la slem slem ba sa tang katno ngin rakhe ïa ka Golden Jubilee. Ha kajuh ka por nga kyntu ïa ki seng bhalang bapher bapher ba ki dei ban ïasnoh kti lang ha katei ka sngi. Namar ngi tip lada ngi ïa mih shakhmat ban pyni ban ïaid da ki procession lane ki rally, kata ka dei ka action. Ngi donkam ha kine ki sngi ïa ka action. Ngim donkam shuh ban ong ban shu leit Delhi ban ïaleh dharna lane ban ïa pyrta. Hynrei ngi donkam ba ong Khasi sdang shuwa na la rympei ïa kiei kiei baroh. Ka long kata kaei kaei kaba ka sngewtynnat ban ïohi ba ki nongkitkam jong ka Khasi Authority ki sdang ban ïaid shakhmat ban pynwan, ban pynurlong ïa katei ka jingkwah bad ka jingthrang ka jong ki ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi kum kawei na ki official language. Nga tharai paidbah ruh ha kine ki sngi nga ïaid sha rum shaneng, haba nga shong ha ki kali ki motor, ki juh khana, lano kata ka ktien Khasi kan rung noh, kan long noh na kawei na ki official language ha ban pynrung noh ha ki office treikam bapher. Nga ïaroh ïa uwei na ki myntri sorkar jong kane ka sorkar Meghalaya, uta u Bah L Hek. Haba phi thoh ïa kine kine application ha u, um ju pdiang ïa ba thoh da phareng, u ong thoh da Khasi namar ba dei u Khasi. Kata u kwah, u dei uwei na ki rangbah uba kwah ban kyntiew ïa ka thoh ka tar ban ïohi ïa ka ktien Khasi. Bad ha kajuh ka por ka Khasi Authority ka la ai baroh ki 35 ngut ki MLA ïa ki shithi ban pynkynmaw ba ma ki ruh ki dei ban ïakren hapoh Assembly. Hynrei ngi sngewsih ba kawei na ki constituency la capture noh da uwei pat u jaitbynriew. Ngam tip ka dei ka lease agreement ne ka dei kaei, ïa kata tang shu ïa peit. Nga ma kaba ma nga i ba ym tang katei ka constituency, hynrei ki nang bun ki constituency nga i kumba katba dang mih ki sngi ki por, ka jingjlei jong kiwei pat ki jaitbynriew ka long ba ki lah ruh ban capture ha kawei ka por kawei sngi. Na kata ka daw ngi don 36 ngut, hynrei mynta ngi la sah tang 35. Bad ngam tip kaei ban jia ha u 2008, 2028, 2029, ngi lah ban nang rit shuh shuh ka constituency jong ngi ba ngi lah ban ïoh tang u Khasi paka ngi lah ban ïoh tang 30 lane 34 lane 32. Ka long kaba ma, na kata ka daw ngi donkam, ngi dei ban long ki briew naduh mynta, ngim dei shuh ban long kiba ïohthiah, ngi dei ban kyndit thiah noh ïa kaei kaei namar ngim kwah ba kaei kaei kaban jia hapoh ka ri jong ngi, namar ngi la long trai ha la ka bri, ha la ka jong ka muluk, ngi long ki trai, ngin ïa long trai junom junom bad shirta.